Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ya ka jingruai edri bala ai kerteng ka jingsha khnyot halakari ya ka bala tho da upun bhamiki rembai bat ya ka bala rwai pat da up Frankie rembai an sapalait pat ba haka arpu sautrik unai weng arajar arpo haka por prabaji min step link ba ka YouTube channel bala ai kerteng penbha production ya ka ne ka jingruai la record ha fan studio ther penther bat ya ka video la ringdur da uron sumer kajing temu jong samla Frankie rembai habatho ya kini kajing ruai ka long ban khot bat ban wer ye ki paj ba jong kabri hunyo trap ban don barabor hapdeng kajing yitali bat kajing ya long kawai ka kerteng jonga kedi penbahami ki rembai bat ngasong sa ne mungap mukharsia hak ban kong hi ta ban pau ka jing sungu ka bamla siban batai ya ka jing don kat ka jong blai nadu men ba ngalasna ka jing ruai bat hadu bangin dalayo ban penmi ya ka jing ruai bat ngai ku blai ru ya i ba ibadan kat ban ngi baju arab ngi ka por baro hak ban penbet penbiang ya ka jing ruai lembat ki wei pagi benta ta halor jong ni ka jing ruai ka ba nga thao ko la don ka jing angnut la kham slam ba ha ka ba nga la thrang ban thao no ya ka jing ruai spang ha ka be dei i sapang gari mar ka jaj ban riu ba hadien bang la yo i ya ki katu kat ne teli ki jaka ki bahab apo jong ka briu nyu trap kala pen khi ya kam sim ka jonga bat kala don ka ba pendiau men sim yang kum usamla te namar kata hi kum riu paj ba dala di hi ngamla ban le ye ruem namar ba ngalong tang riu paj ba te ban la ban ono ban wan ra ya ka jing teli habran kari jong ka briu hinyo trap masnai kene jing ruai khnang bangin suthu ya ka dor bat ka kajing ya i banginnya klet no kita ki barok kajing bisni kajing pihun kajing kuabor kajing kuaburam bat kham tam ya kajing bi ya ka ya spa ma ke babala bandino ya kari maka cai penriu ka kerteng jong ni jing ruai ka bangan sa ngin sayo ban pelaj paj ba ka kerteng galong ka jing sak nyot halakari bat yak ni jing ruai on pelaj paj ba ha ka arp sau tering jong mentau bana yung no bambai hapo ka channel ka jonga ka bla ai kerteng ka penbah production te na kaliang jonga bat ngi hi baro kum ki para ki baya trailang ya kan kejing ruai ngi kepat ya pi kinong kersian basubha bapnya herap lem yangi bapnya kersian yangi nakapor skapor baro kenang bangila man penmi sekiwe pa kejing ruai ki bangi dang pen kre mga ngaday full moon sun ubasyong basa kani kamu ngap mukarsi ubang iju ya trailang ya kersian hai di grup berit jongi nak mentajong une penbahami kirim bai bat ya gani gaji ruai ke baulasna hadin bola ai ke kopi sanga nga la persang di bor berit jonga ba ngini penbaik kat tu kat ni ha ko wedai ke lerik ha wedai bikisor ki dor jongka ban penwan ban penyesok ban penha ban pension ni kita ki kentin
kat kum ban penno ya kita kisur hapo jong kita kentin jong ka te ngilai persang di bor beret ru ban recording kat ibaila ibor jongi highway studio ibadon si kita tan kin si stai te gani ke jing ruai hadin bangala perkhat basani bha mit labat sngi kat bangadang thia kekeren ba kekentu yangi kum kijaj benreu kasih khara ba im khabriun yotrap jong ka dikasih ba jinti hi brok wai ka bangi ladai ka por ka bangi yang siteli ra ka jinge i klem saprat bat klem sapra ngakermen babaro kinong ngap yaka adin bangi pelat yaka kin kadon la ka jong ka jingkit jumut ka bakin sayo sngo ka bakin sapelet jumut ya po jong ka tengah sudon tang ka wai kinong kersan ba i ki badon ha ka ni ka bri yotrap jongi bah bagi share ki like ki subscribe lem na ta jongi ngidon ka wai thong ba kat ka bangila e ibu ibor na ka jing tam jing like ha ka ba mi na ka ni ka jirwa ka bangi persang kidon sibun ki jing ki ba parlok parjor jungi ki besong basa akini ki snong ki thau jungi men habala jia kani ka corona virus bat badon kani ka lockdown don sibun kilong wieng ki barit ki baduk ki bapeli ki bala jinjar ka jing bam ka kerdu ka bam ka di ha ka ban ka jing duk te ngiladon ka thong bangin kaner bat bangin le wi kam barit ru na mata jongki sehingga kerpat lem ya ki parlok parjor bakani ke jing ruai ke dei kasin ke banikong jengi ke bangi mup ya kene banang ni sakmat ngidang don susu sigwi ke jing ruai ke bangi lapan kre bat ke wilayah lenti menta ha pedeng jong ke jing pen kre ke jongi ke ba mit labat sngi lai tresitom bat kata ke jing ruai ke dei ke bakaren sepang ka tho katar ka puli ka dangli ka bakaren sepang jong abi ke di bat hadin jong ni ke jing ruai ru ngidang don susu ka we ke jing ruai kabangi lai pan kre ban sna na mata jong ka wei ka wa am khra ka ba itanat tam ha ka sor slong bro ka wei ka ba ublei ulabu bet denti na mata ka mariang ka ba itanat te ngile pan kre ya ka ru bar kata ka don ha padang jing ya lenti bangin sapelaj sen ko kilo ki jor tu ya sobha bani simta lem bangi da ko ba pia karsan lem dagi ketika mon ke ketika jong ketika diang jong pi khuble sibun